Dia perlu petang sengitung ini sengapat ya ka episode 3 jong kakana Queen of dia. Bat haka bakut jong video episode 2 ngalapan ku tak kapor ba uhian mu lalit pen ai sentiu ya gahin. Dia tungin peteng haka tuk penta bahkan kurkom kalong. Marka singa bubut te uhian mu lara ayo we sentiu bat lalit penikendu ya ka hein hapo fit jongka. Bat ondalo poe fo fit jongka te ulayang hakmat jongka bat kahin hakane kapur kalakli ke kene ke bapile. Bat we uni bapiwara te uhian mu ulapan syai na du basdang. Bat ulaong hakapur bakadai ke first anniversary te ngalapi per sipun bah ki decoration menapta jongi tang ba pipat piong ke kene bero. Bat haka second time part habang prepare syu but piladom pilapan at namar bang kan prepare ya kata ka anniversary jongi barkani kapur part unis sentiu nglaura nam ta jong pi knang bot pin mau gitu kapur badon haka jing ie jongi bro ngut tek hei en kan kapur kala ong dadan kame kita bat uhian mu part ula sibu la gabu yo sentiu hapo ka mi jangka bat ula mi no bat ka hei en haban kong kamsim lak sim kya ya tau sentiu bat habak perkat pat kalakul ya kesket dari jongka bat kalapa bu bahaya to suntiu bat kestep babut pat namar barbor kini arngut kim jia syong jan hakpur bam hakne kesengi bat uhian wu lalai ban syong hajan jong kahin kalalngo haya ke jingle jong hian wu bat wat kinong tre jong ki hayeng ru kilalngo haya ketak jinglong jong uhian wu namar barbor kim jia syong lang ban ya bam henry minta pat kalakala bat uhian wu lasna dur lo bru ya usim prong bat penpa yo kecing ie jong haka omdai tangkat niru henry ha office ru hi ha por ba udang le presentation henry ka hin kala kom jerho bat pang sedem te uhian wu lalit be ban mere ur klem ratik babun brio kane ke jaka ban le pe ya ka hin bat ka hin pat kala ong ba om lele namar dei tang na kadau ba ka klem di harem stem barkane kapor ki staff jong company ke hein ru kila kendit de cinglong jong hian wu kene kesngi namar ba borbor umju long ban take care ya ka hein bat kom tahi on dalawai ke meeting te ke hein kala up ya kali jong ka bakan nek phashi bat hakane kapor lawan uhian wu bat huian wu la i ba ka hein kala krip plat te lo da ku jong u bat la phong haka bat dai tangkat taruhi ulah tuat kiti berlos ngo bagi dak tha tu la penthe ba pok kuat jong bat kani kapur ke hin kelas ngo lengo bhai ke jinglong jong bat dai tangkat ta ka sekretari jong karu kala ilengo e ke jinglong jong khian wu hakani kapur bat uhian wu la ong sekretari ben le sim ya kali kham kloi bat ondala poi ke kali ruhi te uhian wu haswa ba ka hein kan rung hapo gali te ulalai ban pen pli ya ka jingkhang bat ban da ti na jrong na mario ka yo pasngo kani bro khoi kala pen kendi ti sha ya ka sekretari jong ka hein bat ondala syama kalipan te ka hein kala ong yo hian wu ba phim dan kam bande gini ke bro bat ngam kwa hiru ba pin le kumni bat uhian wu ka ban kong la ong ba ho nga kani bro khoi mdai bang shu acting ulaong ru bakine gidei bang kwa hi ben le na du kam sim jonga tambah hein pat kam ngai je kata bro bat haka bakut te hian wu kwa ban ong e shu te las ban mam naka bar ka betta babut te hein kla syong ban bam jar kat lang bat ki family members jongka bat kene ke por ka kmi jong ka hein kala ong ban akil seka namar ba ka kwa ban chna ya kata ka property lane ta ka building ha ka kerteng jongka kmi jongka bat ka hein kene ke por kala ong kini bro khoi de ma phi hi bala aila dia ngapan control ya queen room bat balai pat menta pik laktin te kene ke por ke kmi jongka hein kala ong ba bro khoi ngala ai nga ha oi tang ba mentang adon ha problem te nga hapan ai ke sepi khnang ba ngan la ban pinyai bha ya ke company jongka bat ka hein kene ke por kala tom ha bat ka ong ba kanom la ban le ekani bat kene ke por kala par yang kriat bat uhian wu pat ulalek ban penjajaya ka namar ba utip ha ba ka salong kumni ru de na kata ka side effect ba ka don ne ka jingpang brain tumors haba uhian wu lalek ban penjajaya ka te ka hein ru kala light na kata ka jing new kene ke por bat uhian wu la ong ru hi ba untik ker mo u ya kata ka kes te wajia khuslai te uhian wu lai lam no ek hein na kan ni chaka bat arkat bagi dang syong halef te uhian wu lo ong ke in ba
Pimla ban set ya kene ke jingpang namar lada pidam pila lose control te kene ke jingpang kasainas jo kene ke jingpang kalpa shabar bat kahi in ru kala perkhat haoi ngalong shisha kumta bat kala ong ruhi bahkan persyang ban long full control namata jongkahi bahkan nom long shu ban ong ba kandang khulit lau kenang ba kanla ban buri ya kata jingpang brain tumors nai bhai yang jokka bat kala ong shu rihi ya uhian wu ba phim dei ban Britain la ne ban shu ak ba phiti ker bhai nga khmat ki bhai yang jonga lei pidei ban shu bam shu mi shu lei ben bat kala be ruhi ya uhian wu na kata jaka bat kata hi ko gi benta te uhian wu la lei ben di bat u perlok jong bat kane ka por uhian wu lai thu perlok ba la shu ban pinya jan ne jing ie jong u bat ke in namar ba la katas nem la long thik kum ki brio nong wei ba dan shu ke jing ya dei jan bat uperlok jong upat la ong ba pilakan ma por banang sedang kelahir wada ka helikopter ru ban lech nong jong pi tang na daw ba kala i pala de pi bat ke jing tho jong pi ke jing so jong pi ru kala long ka pakmen ha ki por ka ba min chua ban ngatip ha ba min taru ke jing i ka dang dan be po min sim jong pi ber ngun bat kum tahi ko wi ka pat haba ka kmi ber pa jong ka hi in kidang ya ka bagla i ya we klur ki bak chukot ki shooting star klur u baher bat pa jong ka hi in la ong ha ka kmi jong hi in ba ka hi in ka chukwa ba ba ni i kum kini ki jai klur bat kami jong ka hi in pat haba ka ngoi ki ching ong jong pa jong ka kumta te kalamut ban lech no nang ne jaka bat pa jong hi in la pha sange bat la ong ru hi ha kami jong hi in ba phiu du sim kya ere bat pindin jar than ya ka hi in bat kani ka por ka kami jong hi in kala ong bangamla ban pindu jor yunu bat u khun jong ka teng sun dia lu bala yap no bat haba ka ken mayu man kapor ke jis ngosi bat ka hi in ru kene kapor kala yus ngaulut di kejing keren jong ka kemi jong ka bat kala cha umat lang brum bat ka chaba u hian wu pat ula kwat ye kejing tip bnya chapang jong kejing pang jong ka hi in bat ula lech lut haman ki penta baro ha ki website khenang ba unlap ba kumnu ban pensai ya ka jing pang bring temo bat kat bau dak pej kumta ti ula yap yo thia ka chaka ba upej bat anda ka hi in kala po hieng te kala mut berus kamra kala kan ma pat ya hian wu bat kala lech chua ban pej ya hian wu bat anda kala lech ban pej ya hian wu te kala ba yo thia te kala mut kriu hen rei kala i ka e po ka laptop chung haba ka pej kala pa hian wu la wa dik information kenang ban la ban pen jem ya ka jingpang joka kabadai ka brin tu mo ba kan ka por ka he in kelas thu ba uhian mu shisha udon shisha ka ta jing i hapo jong u ya ka bat kelas ngo i ru u bat kat ba kadang pe te kumta te uhian uru lai kendit bat la ong ba menu pipo ni bat kumnu ngamil ngo bat ka he in kelas shu ong ba wat ju thia kum tu khili thia hapo ka jing thia kanang ban suk kamen bat kani ka por te ka he in ru klamut ban mi no na kamra bat kat ba ka mut ban mi na kamra handre kala perkhat kumnu te kala phai byang sha u hian u bat kani ka por kala kren ri kintin ke bejam besuk bat kala ong hian u ba na pedang ki ke baro ngalas ngau ba dan chu menu ban ong ban tik ke renga te tang ma phi sha mentang ngalas ngtu ba pitik ke sha nga bat kala pen ma bru ya ke jing artien jong ka ya ke jing te ke jong u ya ka bat uhian wuru kane ka por la ong ho shisha nga benut shisha baka ege saja pas ngsi ya ching im jong pi bat ka hi in kala khie yu bat kala ong ba long re kumta bat ngan yele ru baka nom jar ka ege ching im jong ka bat kumta he ka sngi ka babut te ka hi in ka dei ben le you can do your way president bat kane ka dei ka party ba plong do president bat kane ka por kala can do ri ka praklas berim jong ka bat kala ong rohi ba kala yos ngau ya ka hin bat uhian wu ba kilay daibus de nak ni ka daw ba ka hin kam sim la lam lang ya uhian wu sakni ka party bat kala pin kin ma rohi ya upar kelas berim jongki ba kerteng uyun song bat kala itu ru ba day right hand man jong president ka hin pat ha ka yos ngau ba ka pro jong ka ong kum ta te kala kol wud ya uhian wu ban pawan sakni ka party Henry
hakata kapur hi uyun song ru ulayu I ya gahein kani kapen pau kalong ba uyun song uladon crush lupa ya gahein hakapur badang le kelas bat gahein pat kala reject ya bat hadin kata ti kaperlok jong ka hein ka bedai ka praklas jong ka te kelas dang ban keren ben biang ya ka ba uhian wu umsim lapoi sya kata ka jaka ba ka kadon bat kani kapur pat kendit uhian wuru lapoi nadien jong ka hein bat kani kapur ka hein kala kemen ha kamsiam ba uhian wu lapoi bat hadin ba uhian wu lawan ti klek kendu ruhi ya presiden hakani kapur hadien bakila de bani kendu bani keren bat presiden te uhian wu lalek bani keren bat uyun so kani kapen pau bakini bero laingut uhian wu uyun song bat hein ke dei ki praklas jongki bat hadien ba uhian wu bat uyun song kilai kendu bakilai keren bat uyun song la ong ba hatu phi hok ya ka hein lane pi sukwa bat ba thok ba su ak tang na jrong ba philap te ker bha ya ka bat kani kapur uhian wu la kentit balo ang kanu benta ba utai ula bantip ya kata kai ke bedon habo kumsim jonga ba umsim lati ke reka henre usu ak na jrong ba ula pikir en ta joka bat kani kebentang ngatu ba uhian wu hadu kani kapur hi umsim ladon ta kumsim ban I hok ya ka hein tang ba ka jing siapat haba ka hein ga yeng kai bat uhian song te hian wu la jealous nadien kini pen pau bola dan hi kemensi me kini kendiat ya kahin bat ka step ka babut pat te kahin ka kemi jong ka bat ka Chris ka bedai ka house butler jong ka hang family bat kani kapur kala ong rohi ka kemi jong kahin ya kahin ban invite lang ya uhian wu sya kata ka hunter lani kata ka jing siat merat namar kani ka jing siat merat ka balik hida helikopter sya ki klab le wa di merat ka dei ka dustur jong ka hang family ban le man laus nem bat haban kong ka hein kala refuse bat kata ya kata ka jing ong jong ka kemi bat ka kemi kala ong pat la dapi kwa ka jing ma ba pura nanga te pide ban invite te kom ta ka hein ru kala invite ya uhian wu sya kata ka honta lani ka jing siat marat jong ka hang family bat kata kapur hi kala shim da helikopter bat kila lej ban lej be kita ki marat bat kani kapur uyun song ru don lang ha kani ka jaka bat kat ba kidang isong helikopter te uyun sung bat ka hein kilai keren pasaj bha kat ba uhian wu pat la jealous nadien te ndak la poi ka jaka bagi hab ban siat marat te upai jong ka hein kila ong ya ki baro ba pide ban pikir haba pio I ki marat chua ba pinsiat namar kini gide ki marat cloud te kamlong ya phi ba pindale madai namar ukwa ya ka safety jong ki bat kalong lu thek tangkum ka jing pin kan ma ki ba ki dei ban don ha ka safety nam ta ka jing im jong ki bat kumta hi baro kilai praben liwat ik tagi marat bat ngi I ba uhian wu bat hein kilai lelang sya ka ju ka jaka tikat bagi dang ya lin tim ta ka hein kala ong yo hian wu pide pen penyo bet ban sit yo we marat knang ban la ban sit keren ben ha pa ye jong ka hein re hian wu parlo ong kumno kata kala ban long nama uhian wu udai ubri ubam ju penyap ye kita gimrat kibas sisur sidur leni kita ki innocent animal bat kumta ka hein kamla subannya nia beru tekla lek te uhun song pat lai I we umrat bat kani kapur hian wu te la siat da kasulai sejrong bat penkrat ik tengimrat kenang ba uhun song unum yo bat siat ik tengimrat bat uhian wu la ong ru hi ba pim dai ban siat gimrat ke area jongki syakaehen pat haba kalamut ban siat ya umrat henrei kala freeze kata kecing mujung perkat joka kelas ngoy lede kumakala don harita bat kaciput jeng perkat jongka kamdon syu kata kapur ke pamentah andre kelaton jaka wepat kapur abakal kan maulud iki bro kapur pamen syua balaja kapur bakadang yeng hakmat jong college bat kumta ter kat baka hein kadang longkum ni be habakal poi bat kendit benriu kalai iyo we umrat bawlawan be ban mare syaka bat kalakap ya laki kmat namar kam tip syuk menu benle ndre kene kapur klayus ngo bala don we pat ubrio balawan cekene utahi ude uhian mu bat ula siat penyap yo tomrat bat ula da ya kecing im jong ka hein bat hadin kata te ka hein kala kendit benriu ndre kapur pat kala yang syakapur kabalas na msyua haba uhian wu dang tip ya ka identity by sisa jong ka hein bakadei ka kun jong ka hang family lane kata ka queen group
But hadian bola tip ya gani te umsngoi hap shu ban jaka te ulari no ya kam jong u na ka company jong ki. But akan ni kapur pat ulapoi sesnong anda ulapoi sesnong ma uskan mau ba ka hiin. But ulai thu ha ki perlok rangkat ruhi ha ki bahieng ya kata ka jing ngau kan mau jong u ya ka. But ki bahieng jong u pat kila min siem ya ban lada kapoi se ka jing ya thoro hi kila support ba ya ba unyo ya kata ka jing ya tho bat ka hiin. But uhian wuru ni kapor la kemen siem barla ra ruhi la de ban ya tho bat ka hiin. But hading kini pat kalapoi biang saksakawai pat kapor ke basaus ne mensyua haba ka hiin bat uhian wu kidang sedang bani iwe hakapor ba uhian wu lai lam ka ya ka hiin hakaleng kijaka jong ka sinong jong but lakan mau ruhi ya kapor ba uhian wu lapetir ice cream ya ka. But akan ni kapor pat uhian wu simla tip ya ka identity ba sisya jong ka. Te umut baik ba kahin kawan na kalong yang kalong sem kebaduk. Te ulamut ba utau ice cream ba mau ka kadai ka first time ba maka kanyo ba miau ice cream. But tip ya ka identity ba sisya kani kapor. Ba kani kapor ula ong ruhi ya ka hein ba pyo juk slai ki bro man pen biang mangai ki jingdon kam jong pi rada pidon kanu problem. But kani kapor ula ong ruhi ba ngai thu ya ka background jong pi limba ka chan ki ba kriam bat ke bro hein kani kapor kal kendit ba kala ong atu pitip pang jingim jonga. But kala ong ruhi ba ngamdai ka brio baduk hadu kata ndrei uhian wu pat 19 ngap ya kata ula suong baik ba wat ku slai manga nganti bi bro kan pikir bat ngati ker na kabenta jong pi. But ula ong ru bangan yada ba je pi hakinu gnu ki kem bat kahin ru kala kemen pa bat kalar ki kani kapor. Bat kini gidai ki jing ken ma jong kahin hakapor ba kidang don hakatu ka klau ba gilai ban sian mara. Te perlok ka episode 3 kelakut kan ni. Tingin si continue part next ka episode 4. But kawe yang ko aban ong la da pis ngsuntanan. Sengoba ban share like ba subscribe la da pim ngsuntanan te sengoba ban comment kenang bangan la ban pin bhai ke video jonga. Te ngin si part next.